Hakani ka kenti ka bamanta ngakwa ban hikaya pi bat ban batai ba udon sawi pada ujaj app uba ai pisa yangi. Ka kerteng ju pada Coin Master pila ban download apo Play Store lani da ka ba pilih direct hakatukan link ke bala ai haka description harum. Di uni Coin Master udon kam ban link bat ke Facebook. Tidak pilih ba ke Facebook pinyo shibon ki parlok ki ba pin yelek kai lang namar ba pihak ban lek kai online. Di kamde ke jingpen thame lani ke banga syukran kai ngan sabatai ki bat haswa kata sengoba ban subscribe nang video ya ki video ki batamai. Di ka jingyo nong jong app kalong ba pinlum ki coins bat anda kila lang kila ban transfer pat syaka PayPal account. Di ban transfer syaka PayPal account pi don kam bandon ya ka PayPal account bat lada pim pat don da fission jinge ban sina kila ban ai ke comments haka comment section na bangan sina ke video na ka banta ke jompi. Ti pila ban lumi ki coins kumni bat sakawe ngon pi ba pimla hi ban shu transfer direct ya ka bisa na uneu app. Henry udon pada sawe ujai app uba pila ban ya ban rap lang hakaba pila kayo ni. Di kajing yo nong kalong ba omdei ba pinyo season yo haka dor ka bahe. Henry kumbang laju batai ki video ki baladap ba kajing la kai game kalong tangki part time earning. Kidon pun jai ki app kiba la ban yo na Play Store ndrei ban long reliable lani kiba la ban shania ya kata ngam la ban garanti ya pi ndrei kum kini kiba nga ban i ha ki video kide ki app kiba nga la yo jingan toy haladi ba nga sam jam shapi. Don katuk ani ki jai app kiba siu kandian don katuk ani basiu har kom keba kam he te hawli u Coin Master pilaru ban spin ya kena ka wheel dan ke shaka bat pila ban collect ya coins te ka jinglum jung pi gini ki coins ka penlong ba kan lang ha ka account ke jong pi bat krempep pila ban sei akan dukut nong kopor anda kala dap syaka ya $10 dan $10 seneng ngala transfer syaka PayPal account bat kumjuru syaka bank account la arsin bermentah da ka bangal le kayu new app ti kumpa pio i hamni kini ki jing le kai ba wat ki badang red ru kila ban le kai ya kani namar ba kamdei ka jing le kai ka ba ba longkom tu ki jing le kai ki ba ban yasiat ban thau ban be rei kani ka long tang ban chu spin ni ka shaka mat ban shu scroll ya kini ki budam hang ni ban transfer ya ka pisa syaka PayPal account pi don kam ban download yo ni pop coins tiu new app uba pila ban yo na Play Store but kumjuru ngala ayah ka description harum ba pila ban download yo ti haba pipet yo new app da piyai na sidebar option pin salap adon shibon ki jaj game ki ba ai tidak pilih ya tapi lihat kai ki game kiba yo lamba jong new app kita kiba kamlong reliable te hoi dan ki jaj game kiba piaban lut pisan rei jet kiba kam yo ai tadi kiba free te kumba pi hang ni ngayo ban transfer ke PayPal account kumba $10 bat hang ni ngapendap ya mobile number ujangan tang tadi
ngandap ya OTP tidak lawan undi OTP ngan pendap ni kani kalong ban su penti kena ba untuk mobile number udah ujonga ti hadian beradab kalau ai ka successful transaction tadi ka successful message ti kani ka lej bej syaka people account ke jonga but ngamdon kam ban khuslai namar kan sa pha ka pisa haki kandiat sengi but hadian bala dap ban transfer hadian kan sawan ke message na ke people account baya ke pisa la dapat transfer tika ni ke email POE hang ni bakam di ke banga shutok dari pipet dalam kijong kikman di POE hang ni kawan ha ke euro meni nak ke transfer nak ke dollar hadian kawan saya syaka euro nang tapat de kawan saya syaka visa India tapi pej hi katarik hakajat jong kani ke email bakam de kakam ke banga shutok bat ngakermen parlok ba pi itnat ika video ke banga sna bat kumni ki weiru ki video nga peni ba kiki bangale kalong kat kumbajing lap jing syam bad ji yo nong ka jonga tinga kwa ban sam nem hapi ki parado parasnam bane ka ba phi shupundut por kai hakiba shupej ya ki no gi jat video ki bom yo nong lani bande e ki pre ki jat game ki bom yo nong hila ban le da kan ni kerukom ti hangdi POE haka people account ka jonga kani ga di ga ba la transfer menta kasin dari ketu kawai harumpan kadi ke ba transfer ipor di baladap di POE kedor hang ni kamde kedor ke ba he adu kata nomor ba ngadang sedang ban transfer tang arsin nomor ba ngakwa ban tes ru haladi la kalong ne kamlong mat kum taru ngakwa ban peni le me pi ba phiru phila ban le kum ni bat kani kalong ka jing pensisya ba dangala pej eka mini statement na ka account ko jonga kala awan kani ka pisa live hosan tangka pon saw ti ngakermen pitnat kani video buat kalian ban subscribe ke Besibun.